Ki pulit ka Ri Bhoi District ha ka 18 tarik Naiwieng ha ka por 5 baje mynstep ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin uba shong dor haduh 14 klur tyngka eiei na kawei ka bos MN 01 AA 0484 kaba dang wan na Imphal sha Shillong. Ki pulit ki la ïoh jingtip halor ka jingwanrah ïa u drok na Manipur sha Meghalaya. Ki pulit ki la pynap shrip ïa katei ka bos bad hadien katto katne por ki la ïoh ban bat ïa kane ka bos. Hadien ba la talasi ïa kane ka bos ki la ïoh ban kurup ïa u drok heroin ba la song ha ki 158 tylli ki synduk sabon kiba la buhrieh bha ha ki bynta ba shadien jong kane ka bos. Ki pulit ki la kem noh ïa u nongñiah jong kane ka bos lem bad ki nongbud kiba tip kyrteng kum u Rashi Juddin, 33 snem ka rta, na Kwakta, Bishnupur, Manipur, u Saddam Hussein, 34 snem ka rta, bad ïa u Mohammed Iqbal Hussein, 31 snem ka rta, kiba na Kwakta, Islamabad, Leikai, Moirang, Bishnupur District, Manipur. Ki jingtohkit halor kane ka jingwanrah drok ka dang ïaid shakhmat. সেটা কেন না? হ্যাঁ। Kilo 70 gram. Kilo 70. Kilo 70 minus plastic sibet.